Kahnyutrap National Youth Movement HNYM hakasau tarik unai wing arja arpusau kalapa jing thomudui shoba pensengan NCM Deputy Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council ubadai pej ikatanat ilaka halor kanongrim maka dorba senong badan renting kalasoi ya kakot yadi ya thiet jaka shawui ubar jalau belatip kerteng ku moirang them ibom chasing ubadai ujat penriu meitei na Manipur. Ka movement kalaong bagani kalong persya ya kaan kumbala besut haka kernit bahinriu jongkariti sensyar bat benrap bayakani kejaka la dia dakawai kabri kabal tip kerteng kum ka kopti sibon kharkongor ka basong basa hamada rating pedang senong blok D house nam khat khandai spa khandai pusau uba Louis dot todong president ulaong baka seng kala ai por nyosngi ya ka KHADC ban shimkhia ya kane bat benrap baka seng kala dap phajing tho shaki borsh nong ka badan rating pen ban kam sham lakrani ei halor kane Hakabade bagajing yokit jaka jong way ubar jela. Hangtay po sinong madarting kamahap po pedang sinong madarting ya kabala ulathet ikani ke jaka na kaway ka khasi kabade ka kong top sibon kongor. Kopti sibon kongor. Nadu usnam khat khandai spa khandai kusap. Ya kabaha kani ka kot ni kani ka duler ya di thet jaka lasoi kani ka akot da uni ubang hangnela itu bathok debet ngor te hakabede bgani ka jiyo thet jaka jung uni mender apo kari ka jongi ngesngau lango aban ui bawat kador barsong madarting hadu kini disngi kam syamla simkhia ngesngau lango aro ba imat kadai gejing bom tip na kadai gejing le khanang ban susngap ya kene ka kam ka jiyo thet jaka jung kini ki mender apo kari ka jongi kalan transfer ak khat kandai spa nyu pulai unjuk puar na ka section ke balai subsection 1 kala kedau syai ba kibar jela kemla ban thiet jaka hapo uput usam badang dai hapo schedule area ka schedule area ten rai kene ke jing yo thiet jaka jong ne u meitei u badai u ne u mi sing moirang tham ai bom sha sing u badai na po Manipur jai benriu meitei kala penlengo sisai ngi hadu kata-kata ba na kaliang jong ka sinong bat ka hima meliam ru imat kimtip ya kani ka jing yo thet jaka jung ne menda to na kaliang ka sang nila tho ya kani ka city sha ka dis council langba e ba pniat sing cm molong cm bakin sim khia ya kani ka kam badai ban kendang mardor ya kini kibreu ya uneu umender ubawan bat thet jaka pok ka be ka jung nila ai poru ya ka dis council sitayo nadu kani ka sngi ka ba menta ka sautarek balada kemla banle ye ban khangtala lane ban pendok pendam no igne jiyo song snong jiyo thet jaka jung ne mender po kari ke jongi na kaliang kasang ngen sa sim hi dala ka jong kalenti dala ka jong kabor lada dai banle makatala lane lada dai banle na kanu no kalenti ru ngen le ya kata haden wa adap ke sitio namun sau tarik menta ha ka khat ar tarik ngen le no badan kap bat kane ka dai ka khubor ka basha shabarafat kirang basrang apo kabri new trap ba phim dai banlong kinong diri kinong bandai ka khandok siap jong jai banriu tangna ka banta ka jing manto simet ka jong ya phi la thong dok pai ba ban ya dai ka khandok siap jong jai banriu handrai kumangi i manta ba kirang basnong khamtam hapo sor silong kiladai penban kinong ri ya ki mender ki babon ki dukan mender hapo silong ki yo NOC ki yo trade license council da ka jing ai NOC jeng kitu girang ba song ki badan hapo sor silong kane ki jing jelai ki mender hari kasi jongi khamtam hapo silong taun kadai na kadau jong ka jing shat kala jeng girang ba song ki jongi lada ki skauram ya kane ong ya ki bane kando ba ka sanga kanu nok por ngiloy ngi klong ki balak loy ban ya pen i ki nia ki jutang bat ki balada ki ong bangim sam isu NOC ngin yawat ya ki dau tenrai balai kini khla ajat ki jalai kan ya silok ba khamtam hadu bikin ayo ban thet jaka tanaka sang achanwa yam hi borok koi ka pha ikene ka karwa ka basai sabar khot kirang basong khamtam se dor basong berting ya ka bang ila pha ikene ka sithi sha urang basong berting ha ka arfly trek u Oktober arjar pusau ngida kerpat ya ka dor basong berting ban yo ban syong jelang rengkat bekaseng bangin yo ban ya mir jingmut ban ya thir sani bha ya kani ka jingma ka bakrau na ka daw ka jing yo thet jaka jikini ki mender ki par jala te kadu ya wai kaseng kasngo ban panpau ba ka jaj ban riu ka bakalong menta ka dan hapdang ka jing ka bakrau na ka daw ka jing mir haspa jong kitu ki breu ki badan ka bor kata la kan thop ikirang ba snong la kan thop ikini ki he spa
ki badon jaka puta tang namar bakin yo pisa kim syam khanchu ya ka jingdon jo kata ka andru ka ban khangla ki mender batit jaka ko ka bari nutrap ka jing kasang da lele kanam aila yakum kini ki khwan mantoy yakum kini ki mendiri ba kin nang di ka khando ka syap na jong ga jak bari nong se khman namar ka sang achen wa mi ka yang halor ka nongrem ban ya da ya ka jing ka thap jong ka syap sha ki bari ka manabar sa ki barjala ki menderi baski we ki bomdai ki khasi ki trari trai mulok jong jak bari nutrap Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya Kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Kashab plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya